nga aingu ya ublay bau penjo yangi ya kanikalat bangin yo mensngap bat ban syak skor ya kaktian ke jong ublay lengba kanika program wan ban mane daily devotional jong ka jingesang samla ke chipi snot sepngi nga ai kublay ya phi baro ki parlok bat ki prabange ki bapet bat ki basngap ya kanika khubor haknika por nga ai kublay ya phi haka kerteng ke i bat ke thiang tam utrai bat unong prim jungi Jesus Christ ka khubor ka bangadon ban ya slok hakani ka step ka bamenta kalong shania haublay bat wat shapting ya ka bangala pensyong nong rem naga jingrwai sam ka basan phun reu ka dikot ka balai bat ka basaw bat ki ktien haka ki ong kumne haka por banga shapting ngan shania hame haublay ngan yaro ya ka ktien ga jong u haublay ngala shania ngan om shapting kado kanla ayu yanga ka jingshania ke adei bha bat ka kantin jingej ladangi don ka jingej ka jingshania ru ka don bat ladangi don ya ka jingshania ni don ru ka jingej bat ki jing shapting ru ki don bun jat ha ka perthei ka jing shapting kala banja ha ka por menmet ka bangi thia ni shapting ha ka bangi habangi pang sitom u David hakapor balakem ya u daki Philistia hakat uladon hapreng ke jing shifting ka bajur bha batna ka kitab ka beningkong Samuel kal nong ka ba arphoi ter ke thu ingi ba ulale kum ba ubabi hakmat usim akish khnang ban yo lai im nakikti jongki Philistia bat baro shisngi u David ula syak pendek haki Philistia namar kikan mau bagi Israel kirwaya ro yu David kum usipai bakraw bat namar badai ma uhi uba penyap yu Goliat jongki Philistia kajing shapting kajong u kapanlong yu David ba unjo i ya ki Philistia bagi longkum kimrat kibatngan bat kibas ngabjar bala datang syo kin sa penyap yu mengiru habangi shapting habala jur palat kecing shapting ni mudur kelumar ni syayu ikan syaru berhapdeng kane kecing shapting ka bajur u David u perta syublay ula shapting kumba shapting ki senran u Jisu haka gospel Matius kalenong ka pra ka dikot ka ba arpulai hadu arpunyo ki senran haba ki don hapdeng kecing ki phalo jong gaduriau kila shapting ye kecing be ka eryong bat kila perta yu Jisu ba un yarap yaki kumjuru u David hakane kapor habala bancur ke jing shapting upan pau ya ka jinget ke jong u perta ban panjing isen na ublay u ong hakapor bang shapting ngan shania hame ha ublay ngan yaro ya ka ktien ke jong u ha ublay ngala shania ngan om shapting kado kan la ayu yanga u David haba u ong hakapor bang shapting ngan shania hame kapan i ba kata kecingit kamut ba kamdon syu kecingting hanrei kamut ba ngin shania haublay wat hapreng kecingting bar hakadi khot ka basaw u David u yaro ya ka ktien ke jong ublay upen i ya ka jing shania ka jong u ha ki jingkular bagan jablay u David haba u ong haublay ngashania bat ngam shapting kapan i ba watla ka don ka jingting hre ka jingshania haublay kapan ja ye ka jingting kapan pau ye ka jing sos kham ba ki jingkermen jong ka jingberngem jong ubrio ne kinong shun kim don jingmut haba yanu jor ya ka bor ba ka jing yada ublay watla kibrio kila ban penmensau hre kim la ban peniak klat ye ki banget naga jing sumar ublay barha ka kitab ka baning kong Samuel kam shimla ye thu ye ka jing sha thombor ha ka met ka jong David hanrei layo sngew ye ka jing kran ben ka bajur bat ka jing imu jong uru ka don hapdeng ka jing ma hanrei wat hapdeng ka ta ka jing shifting ula jet ban shania ha ublay bat
hakadikot ka ba shipau bat khatway u David u penskam ba dei tang u blehi uba aya u ya kabor bat ubala ban pelaja u nagita ki jing shepting ki perlok bat ki prabangai niu i u David haba udon hapdeng ka jing ma jong ka jing im bat ka jing ting ka bajur Henry ujiet ban shania haublay bat kane ka jing shania ka jong u David haublay ka panla ya u ban jat lang ba ya ki jing ting ki jing shepting bat haba u David u pai u yam hakamat jong u blay ru udon ringkat bat u hakane ka por ru kane ka ktien ka jong blay ka pen kan mau yangi baga jing shania ha u blay ka panla yangi bangin jat lang ba ki jing ting u David u pen pau ba ka jing shania bat ka jing ting kila ban don lang kane ka pan i ba ka jing shania kam dei shapang ka jing pendu ya ka jing ting hanrei ka dei shapang ka jing thmu jongi kibreu ba ha e ngi bo ya ka jing shania ka jongi ka jing shania kam pendu ya ka jing ting hanrei ka ailat yangi ban yat lang ba ya ka jing ting ka sithi sakinong rom kalanong ka ba phra ka dikhot ka ba khat phra ka ong namar nga khen ba kita ki jing sha sitom jong ka perthei sngi ka ba manta kim long e ru em ban yanu jor ban kata ka burom ka ban sapan pau hangi hoi ni la ban ye kendo i jing hanrei ka jing shania ka jongi hau blai ka ai yangi ye ka jing suk ka jing slur ban yat lang ba ye ka kabaar kapan kan mau yangi bangin pai sha ublay habangi shepting lese mentangi shat ni klan hakamet bat hakamen sim baraki jingmut jing perkhat ru ni klan nyim ju shepting bat ni kop ru teng teng hanrei lese kan sadon kapor kabangin haban yai lengba ye kan ka them ka srniu ka jing yap in samat ye ka jing ting u David ru ngio i hakabas sedang uklan ulong usipai ubakrau baki briuru ki akan hoy akan nam ke jing krau ke jong u hakapor ba upen yap yu koleat hanre haden umat ye kan ke jing ting uyat ye kan ke them ke srngiu ke jing yap hanre watla uyat ye kan ke kalenti ujiet ban shania ublay u David haba udon marwe hakat haki ti jong ki Filistia ki nong shun ki jong u hapadeng ki jing ting ki jing sir u David ulah pai shoblay but ulah shania hoblay niru iman ye ki jing long marwe ye ki jing snow long marwe but nyimla lai na ki jing ni don lagi jong ki lomba ki bakka ye ki jing im jongi ki balong kum ki jing at phalung hakaduriau ki bakhi phalo kapan shepting yangi but ni yu iru kum ban satelep yangi hakabakum kene kaporu kapan kan mau yangi bangin pai shoblay bat ngin shania hoblay ki prabangai ngakwa ban kli ya phisat le kumno haba phidon hapreng ke shepting lani phile kumno haba phi shepting ngani thu ye haba nga shepting nga sim ya ka ktin ke jong blay bat nga bat hakakti bat nga yo kabor kaja ke jing shepting namar nga tip bat nga ngi baka ktin ke jong blay kadon kabor bat kadon ke jingkular ke jong ublay ulong ubat krau udap hagi jaka barok larangi don hanu hunu yo i bat utip yangi bat udon kabor ban penkhya la kalong hagi jingpang hakamet lane hakaman sim hoi ni su thu ni long ki breu ki pop ka ktin ke jong blay ru ka ong siti sakinong rom kalanong ka balai di khot ka basipau ka ong kumbala tho omdon ubahok omdon uweiru baro ngila lepop hendrei kumba ublay udon rengkat bat u David ublay udon rengkat ru bat ngi kumju ladangi ni shania ha ublay ki perlok bat ki prabangai
kene kaktian ke chong ble. Kapan kan mau yangi. Bangin pai shau ble habangi shepting. Bat ka ching shanya ka chongi hau ble kapan la yangi banjat lang ba ye ka ching ting. Lei se don ki parlok ki prabange ki badon hapdeng ka ching pang la bun bun snem. Pidon hapdeng ka ching shepting. Nrenga ong hapi. Tungin bo ye ka ching shanya ka chongi hau ble. Batungin ong kumba ong u David hakapor bang shepting ngan shanya hame. Hau blay ngan yaro ye ka ketien ka chong u. Hau blay ngala shanya ngan om shepting kadok kan la ayu yanga. Hoi ngila ban shepting namar ngilong tangki brio. Handrai nyumdei banting namar ngila don ye u Jisu. To blay un yarap bat un ai boringi tungin ye duai. Blay pa chui bahap neng ni aingu ya me try la bag ka por bat kani ka clip mat ka bamta ba me pan yo yangi ya kani ka ktien ka jong me ba pan kan mau yangi bangin shifting ringin shania hame try hoi try ngadwai don sibun ki ba don hapreng kijing kijing pang jing sitom ki don hapreng kijing sus ear kijing im re try ngadwai min isne min don rekat ru ta jongki ba kin yo mat ya ka bor ka jong me lagi don hangno ro try try yarap yangi balong kat lem ki jing im jongi bring ya syakmat ni IT kini baro ni pan haka kerteng Jisu amen.